Ka Kenhun Green Tech Foundation kalasdang ya kajingaki padba persha ya ka project penroy halum pongdeng island ka bakentop ya kajingtmu bantai ya ka resort and spa hakani ka chaka katkum kajingathu kani kajingaki kalapoi hadu kajingakang sunong ka baklembu por ka bapeni ya kajing persha ka bajur na kaliang ki padba bat ki Kenhun ki be shim benta ki padba bat ki khot chung ka Green Tech Foundation ki la lech secretariat ban penpau ya kajing sokhia chung ki la dawa na ka sorka ban pej ne abiang ya kani ka project bat ban shem ya kisin jam ki badon kam ban penne pensa ya kamariang kinong yalam jong ka jinga ki long bakani ka project kala ban kta ka saudong saukun kenthop ya ka ka khando pat ka jing im jong ki jing thau ba im hakate ka than ka jinga ki ka pen i ya ka jinga pher jing mut hapdeng ka jing thmu penroi bat ka jing don kam ban yada ya kamariang ki pat ba ki kwa ba ka jing penroi kan long ka badon ka jingkit kli bat ka ba om penjulor ya ka saudong saukun kila kenturu ya ka sorkar ban yaslok bat ki patba shwa man shim kanu karai ka bakong san halor kani ka project hadu menta ka jingaki kadang yai beteng bat ki patba kidang up ya ka jubab ka pasai na ka sorkar halor ka lawai chong ka project lumpong deng island Ini